Ngip yang sopa ya pibaro kiparolok kiparajor sasisin sakisau ayom. Kalau nggak janmet ke bawan rak ya ke result bombs ngau tenan. Nak mentak ke Manchester United, haba haka jingnya lah kai Pyrshah ke Everton mentak ke janmet. Kalau kuno dah ke jingnya kai damar lah ke way. Kanai ka jingya khat manta ka janmet Pyrshah ya ka Everton. Kan bu ya udak jingkli ubah abah khmat uli sukejar. Haba manta ka janmet ula penmi madan ya U Ronaldo. Haduh ka minit basan phone rew haba ka United. Tam lupa da iwe lanot leng baka kol bala tap dau Anthony Martial haka minit basau hulai. Haba lawan ban peteng ya ka jingya la kai haka kelabi. Ka Manchester United wala kalala ban penek kambun ya ka bol Henry deka Everton kabala penmana ka pyrshah ka por ya ki defense line ka Manchester United pada ka minit ban reupusan u 8000 ula yo ban penpai ya ka tai ka shekol bala tap dau Anthony Martial haka minit basau hulai Hadien ba U Ronaldo ula yo ban mi madan nado ka minit basan phone rew hada bakut ka jingnya la kai Henry umyo pat kanu ka kabu ban tap gol kabala pelong sendonnya ka Manchester United bani ukur tang si poin na ka jingnya la kai halayeng Pyrshah ka Everton klem artatin u ole sokjer sasya takarannya ginong Christian ka United Hadien baka United kalay khat menta ka janmet kamtam haba u ole ula penyala kai ya U Ronaldo kumurang yala kai shongben haduh ka minit basan phone rew imat u ole umpat yo jing hikai setia naka ke balajia Pyrshah ya ka yang boys haba Hadien ba ula pensungno ya U Ronaldo ka United kalamat ya ka 6 rem da iwei la ar pada ka jing yala kai Pyrshah ka Villarreal dai U Ronaldo ubala pelaim ya ka United haba ula tap ya ka gol penjob haka minit bakado jong ka jing yala kai paralok kum nabis ngau halor ka jing la ole manta ka janmet haka jing yakun Pyrshah ya ka Everton hato ka jing penmi madan ya U Ronaldo haduh ka minit basan pongrew kalong ka badai ngau ya hamne embat usawayom ba ole ula lek bakla sibun nak baklam penmi madan ya U Ronaldo nadu bas dang jong ka jing yala kai bat ka ka khubor kapa pikwa ban Aisyah u coach ka Manchester United ole sukjer Hadien baka United kala job tang sisin na kisausin yakun badang sudah hato ka por ban songjan ya ole na Manchester United kala jandai penpau ya jing perkhat yuki leng bagi comments bat tata do bini sembiang hakawe bat ka video kublai sibon